Yawan jika bam yang Plang Festival kaban long ha ka atusan risau ha umsau mat kelenti syoban poi tersan bela penya da ka senjuk mau Plang. Ke Joint Action Committee bukan top yaki kenhun jonga seng tip kur tip kha yang air news nyutrap lani gasti ke RBYO ke MPSO ke HYC Ribhoy ke MPUF ke Hito bat ke UHM kila penpau ke jing pitar ya ke jing syak ke no kum kinong penkul mas nang how personal assistant jong ba pol menteri beri kmi ya ke tanat kam jongok kai pertai ke sarkar jela. Kani gijing syak kena kalami hakapor ke Joint Action Committee kadang temu balik ya keren baru bak pol halor ke jing persyak jongki ben penkut ya ke tamasa cherry blossom haka khat khandai tarik unai wing araja arplai namar bakahap haka sengiu blai kinoi lam kila syak hang how personal assistant ubala keli ya ki balai bagi kwa bani kendu yo bak pol bat ong bakam dan ka appointment banyak kendu yo u uba BG lapang o president ke RBYO ulaong nakaliang jong Joint Action Committee kanom ailat setia ben penkut ya kadinga tamasa ha kesngi blai balada ka sarkar kam sngam kin lej ban ra plakat ha kati kesngi balada ka mi ke jingkul maru ka sarkar kari ban shem ke jingkit kli teke ke jingwan ka jungi hangne ban kendu i banginya discourse ban penbai halor kane ka man ba ka khat khana tarik kasngi ban penkut ya kane ka tamasa kadai kasngi ublai lane ka kasngi sonde ya ka ba kumbagi tip hi ba borok hapo jong kani ka rilum sejenja jungi ni ju sange na ka tre ka ta ba ni sange ni kam ki jam namar ka dei ka si ka kentang te dei tang ne borok koi gari ka setak ka parthai ro ki jule e kane ha kane ka sisin steo ka dei singu blai te ke ga jingwan ka ji bani kendo ka long ban remove no e kane ka tarik dane ban geriak no e kane ka tarik ka ba ha ka khnai tarik ten rai ka e pat ka ba jah kane ka sngi ko mentah ni post secretariat office ka bala sakhi leng bagi ni social media ni ui ban ngidap da kajing sodiau ba kajing sosi iro ha ka ba hadin ka bangi lade ban bu ya ka appointment letter menin ka sngi ban on ngi lapo hang ne pade hadin ba sho bangin rong hang ne ka e ka ba mi ka long ba ki kli ban ka kajing thu ko ju phi ka ba phi kwa ban kendu ya iba poleng do kata kalabi na kentin no PA jong uba pol kadai kalong besong tamula haduk kata-kata ro namar paling ngi kindiat sngi gini gi benai gi beladap no ngiwan kendu ya minister ba dipet ya ka power ba eti mandal he ada mengilabu apa yang letar kamdun kono ka jing tuklar ban ong bangi keren ka kamayo nilai yang tu syurak tu receipt kopi nakaliang PA jong iba mandal ila ong barung sepo amdun kono ro ka jing objection hendrai ka basol ngok pada kalong hani kapan bitar maningi ba we no PA jong uba pol uang ba amdun appointment letter phim nomla bandrong bat ukenok pan da kikitin kiba mlak ban long roang ne kawan ka kol ka balaong ba hana ba nakaliang ka jungi ngila de ki penmi ju keluar nginung yo subar ro sepo tekene ka don ka aka selandat ka plan ya ka ba kila kili lupa ngi ban ka aka daw ka bangi wan ban ikunung ne kade hi kamin kade nam ta ka cherry blossom ka bangi persa jor ya ketika khat khnai terik ba nadu ba mentakas ngi hero ba nginom song thait nakaliang jong kane ka Joint Action Committee jong ini giseng ki bala kentup lang hani baro ya ka ba nadu mentakas ngi ngin persa bat tat hadu ketika sngi bekin perlong iti kenta masaro ngin ra plakan ban nginom song thait hero bat lada kani keno ka jing klumaro ban ka government jong kami kelia ane ka sarkar me kelia kan hap ancim ya ka jikikli namar balai ko boong ba pola gini khat sngi li ka tu ka news ka balami ka ong ba baro henry nyot li sngi bekerpang hoy gidi sngi bekerpang Hindrai, kau mengitip pada baboro, ya kan kasngi ke bagai kasngi sonde ngitip baboro, ngiyok ban song thai ngiyok ban cuti ban ngiyok ban lej haki jakam mane play gejungi. Hindrai kane galolong perman ka kejing yurai ya kata ka imlang ka salang gejungi. Hakaba gila penlong perman ya kata ka jingele kai tamasa ya kejing subha hakata kasngi ubleiro. Hangtai gidon cibon gi mane? Kibobon gi bolong kerstan. Hendrai babrok khoi jong gari ka partai gitip hi baga sonde ka de kata kasngi ka bakerpang hendrai balik giwan ban yuroit kumni kane ka jing stang ka juki ban penduk jait no wat ya kasngi sondero kane ka jing stang no dah basa ngan keren baki mut ban penduk jait ya kane kasngi sonde haka jingwan jong ini union minister ka kasngi sonde haka jingwan jong modi ka kasngi sonde bai hapo jong ka jela ka jungi samanta sa kane ka cherry blossom sonde kin penkot kikwa ban penduk jait mo ya kata jinglong kristan ka jungi ngi ki kristan ngidon la ka jong kohong ngidon la ka jong menungrim hindrai pinumla ban ong ho tu bolong hindu bolong muslim kata lala ka jong
ngidan lalaki jong ijai niam hindrai buram lem ya kata ka jinglong kristan ka jungi ka bahap hapo jong kani ka rikasi jenja ka jungi wat kani ka ciri busam ro kanlong nanti po manan kor kalang hapo Ribhoi district hapo ka Umroi constituency te ngi kani ka message kan le sha uba polling do bat kan le sha chief minister jong ka Meghalaya u kontrak sangma ya ka ba laran ude ukwa ban bha ude ban pasange no ka khnai tarik ba ude ban rak no sigoi ka tarik balada ukwa bandon ka ji klumar tengi long kibla ready ban ngilong kibla kre hero ban nakaliang jing hinom ailat ba khat khanai tarik ba kate ka tamasa kan kot hakate ka jaka ka jungi htai Andy, your wife has been sitting there. She has been ready for a while now. Go for the test. I'm already watching the test, Mom. Son, it is important to take this test at the earliest. Mom, why do we need to rush? What will happen even if we're late to take the test? Look, son. You see, that is why it is important to reach on time. Go. Within the first 3 months of pregnancy, it is important for the mother to get tested for HIV in order to prevent the baby from getting infected with HIV, so that the mother and the baby can live a healthy and long life. Earlier the checkup, Healthy life confirmed. Get yourself tested for HIV during your first pregnancy checkup.